Oh, kaba ïadei bad kane lehse long na ka liang jong i LO jong ngi ruh, hadien ba i la dep phone ïa nga, nga la dep ai ïa ka tarik jong i, ka tarik ïa i ba ngin ïakynduh mynnin. Tang ba don ki daw kiba ngam lah ban kiar, nga hap ban cancel ïa ka meeting kaba mynnin. Bad mynta ka sngi pat de mynne mynstep nga dang wan kawei ka program hapoh Saint Anthony's School, ki pynlong ïa ka sport, te ki khot ïa nga kum u chief guest. Te mynne hi nga la text ïa i LO jong ngi ba ngan slem ha kaba ïadei bad ka jingïakynduh ka jong ngi mynta ka sngi. Te i lehse imat i kham ïoh ïa ka message ba nga phah ba nga. Hynrei jingshisha naduh katu, naduh mynshisngi hi nga la phah ïa ka message ba ngi hap ban ïa shift ïa kane ka por kaba ngin ïakynduh mynta ka sngi na ka 12 shiteng sha ka 2 shiteng. Te ka daw ka long ba ngi, kumba nga ong ïa phi mynta, ba nga don ka program hapoh Saint Anthony's hapoh school ba ki long sports. Bad shuwa kata nga la phah ïa ka message ïa i LO, tang pat de ngi ïakynduh mynta i ong ba i kham ïoh ïa kata ka message. Te ka don ka miscommunication khyndiat, tang pat de long kine ki shi wan jia hi, namar ba uto u sngi ba nga phone ïa i ngam ïoh because ka network ka thut. Te mynta ngi la ïoh ban ïakren shipor. Te hadien ba ngi la ïakren shipor, nga ïoh ban pynshai i katto katne, namar ba bun ki paralok MDC jong ngi ruh ki kham la ap shuh, ki la ïaleit na ka jong ka jong ka kam. Te ngi la ïa pynbeit ba ngin ïakynduh biang ha ka 30 tarik, kata ka mut ka dei ka Tuesday, ha ka por 2 baje hangne hapoh office.